ka Voice of the People Party hakashitrik unopra kalalet panyakendo yau director ka Neigrihms u Dr. Nalin Mehta hakabedei bat kibabun kimat kibakta yaki nong shong gajala kamtam yaki samla wat gamwat jam hagani kasngi ki arngut ki MLA ka party uba Hiving Stone Karpran MLA ka Mauring Keneng uba Adalbert Nongrum MLA ka North Shillong u spokesperson ka party u Dr. Bats Kemmerbo bat kiwei kinong ilam haba krenj kelat pathai khobor hadien baladep panyakendo u Dr. Bats Kem ulia thu pa ka party kalawan panyakendo halor kajing IT hakibor ki banabar ni outsource ban pendap yaki kamners ki balat ulaong bakani ka kata yaki samla ka jella bat ulaong bagana kaliang u director ula kular ban shimkhia yakani kamat ka VPP bat ulaong ru bana kaliang ka party kanyai Buddien yakani ka kam khanang banno ka jing Myntoi yaki samla trai muluk ki bawat kam hadien bakila dep ban pendep yaka jing puli haki kam nurse Long punya tua apa dia berkaitan kendu jumpa mata kesini buat direktur jangka Neigrihms. Ngi kendu yo director juga Neigrihms kan ka janme nama kidan ketua ni ki mat ki ba so ban company kendu kan kawai kalong haror kan ka jing kam na ban ta ki group C hak ni ka institute kawai kalong ba yo ka jing tip ba kan ka institute ki outsource ka recruitment but kaya concern jungi kalong ba lada kile ya ka outsourcing ya ka recruitment kala kita ya ka local interest ke jungi ni te ni excellent ni kani lada banyak keren batu director te ngiru ya page ni excellent kani ban ni Buddien ya kani ka issue ba ka interest trong ki paiba trong jala jungi kan dan Itu nak kalian kawai ka isu bang ya keren but director ko dei halor ko ka jing jing tip ko jungi ba menhaga ni tu ko jing tung kam ya ki nursing officer namar ba kam don tu ka provision banong ba kan don weightage na ka banta ki kin thei but weightage na banta ki senrang nurse kan te nilap hangni Neigrihms kiban joint ma ki nurse kin dei yakin bon ki senrang tiga ki kin thei yang turu kidan ki concern ki bang ba akan kata yakin ka healthcare hakan ka hospital ini keren yu te uru ai ka assurance si banong ba un page ya kata barang ni sepat kombolong dem ki institute kin febono yaki kin thei 80% but 4% yaki senrang but kan ni pi ka jing penbun daki nos senrang kabang isu snow kolong ba but ke ba i ibran pun snow hi kolong ba kan ni kan kham kata ya kan ka jing sama nama baki kham tam ha ki ward barang kin thei ini ki ward ki beli jung ki khulung kilaban khamlong comfortable lene ke khamla kin thei mentrai te kumba ka power managani te kin bun ki senrang ki ban mentrai nasa ka hospital